Ladaya keren halor kesap kapong jong ki kena bat ki samla jong kani ke jalla jongi amla banlen baki don bun ki riu don sam ki balapau halaki jong ki kam hendrai ladaya keren pat ya ke jing sisha don ru ki sam ki baki riu don sam kidang don kam ya ke jing penteben bat jing kam penjana shu ya kasap jong ki kasap jong we usamla ka thau sakane ka banta hakaba watla udai ubadon sap bantrai ya ka we ka kam ka ba ujusung tanat nadu bo udang ret karta handai lada uyo lat ban pentebet shu ya kane kasap lengba ki jing nang jing tem da ki jing puli le se unlong ubakam shampang shu ya kane ka kam bon nangi omla banlen bangil jumat teng ya ka juk syong kali bol bereng lani ki kali ding hendrai hakini kisingi bamenta dangla bani iya ki tang hagi thanong kendong ki bela thau hagi dor ki babon jat bat bapendon kam ya ki ha ka basyong kali lani ban penket ya ki mar ki mata ya ki diang bat ki lentang nalor ki kali ki bakham bon hi ki penan kam ya ki ha ka basna ya ki jet tiar ki babon kam tam ki shuki bat ki miet ki palong ki jingtia bat ki we di ki tiar Hendrai hawe usamla ubana kasnong mau teneng ha ka umroi constituency ha ka district Riboy usamla kitbox shlem udane ka sab banshna ki kali diang ki babon jad hendrai ha ka kenti ulashna sendon da ka kali ka basisha ka balashna da ka diang hendrai ka bala pendat da ka engine jong ka scooter ya kani ka kali ke belasna da ka bapenon kam da ka engine jong ka scooter lapen mandur ha ka dur jong ka kali sausaka bad usam lakit bok ula pendat di shaka jong ka kali Maruti 800 kumjo ru steering ndre u gear lever u brake u clutch badu accelerator kedai ke belasna da ka ding ndre ke belasna penwandur thek kum ke baju pendat ki kali besisha bat kum joru la pendat jaga side glass bat ki jaka syong ya baru we kali lasna bet tang da kading ban penlong ya kene kali ka baunu samla ang not banshna kal shimpor bon banai namar bodu samla obawan na kalong yeng baduna bha kay okokot ha ka bau lahap ban pelang pisa kendiat ban thiet igitiar badon kam na ka benta kene kali lese onda udu samla ubayo lat ban pulie lanie ban lit pentebit shushu ha kene ka sap ka baudon lese kene ka sap ju kan pau hakikam ki ba kham he Ndrai na kadaw bamyo alat lani bam dan bekersan. Kani ka sab jong samla kitbox lem lese kan pau tang hadu kat ni. Nomor bam tang amyo alat phe ban lit pule te. Nomor na yung kam senjar he. Mar par stom na yung kam senjar he nomor tang be hinta.
Dung ada nang kena hinga la terang mencina kini kali tiar kai mencua don kena gitu kali berbiring ngal cina he don kena tem ta yo kam yo lat hinga tem ngal cina no kini ke ba kam nang ban jai nang he namar ba don he sap dengan nang he bencina ka sap lade he kanjin skutar tiar lade ke jongka murtikar sterung murtikar he te kini ki bodi de nakal tang giding se ban lagi perang non kam kita kalau mungkin kini ki murti he kar ki giar se gadon saugiar kemudian sekitar he te ki seltor along mungkin ki murti he sna ka dor murti he sepenuan he naka ayo ka klela de man seplan bintu seplan mun penuan penyat jak sau suka mah kadang lapoi segi entah segi lapoi cara. Pada engine segi entah segi sanpon repom entah lapoi.